duai nagabinda kajing domo jungi balarin Mary Lengchiang duai ro nagabinda Emilia Savian ba indupio kajing koi jingkia met badmen siem Balaispa life Saduanu traingin kiuring kabadu Saduanu traingin kiuring kabadu Dajingnya Bakhuid baruling doutra Iayu Saduanu traingin kiuring kabadu Kohimen ko para tongin songo yaw jisu nagabinda gani step mindagasngi kalangasngi buram jongka Margaret Mary Alakok kumjoro u Augustine Balakarku bad u Hedwig Bakhuid baro ai ba jing asylum jongini gri Bakhuid kinang yarap ingi vai pai vai hakanagi Eucharist Bakhuid balongi Bakhuid nginang buru ikajing tumu shime jongi kam dame ki bapangi bashitam ki bakar pardi ngi man ki por ben duai na gabinda jongi iban rai ki barosh akanagi Eucharist Bakhuid iduai ru na gabinda baro ki badon ka jing talot haka jingi mensi ha karteng uppa barukon baro mensi Bakhuid ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ bad ka jingir jongo play lem bad ka jinga selok jongo mensi Bakhuid kindon rengkat bat pi baro ko himmen ko para tongin karpat yaw jisu ben map igi pop ki sang jongi ki jing talot jongi ki jing duna jongi inangai thiru ya baro ki jing le phalat jongi bun sin ha ka jingim jongi ngila ke instinct ya ka jing khot jongo balai bun sin ha ka jingim jongi ngila sngo jaitu lese hagi por ka ba blai khot ingi ban le bha ngila sange ban le egi kamba bha pan map na jisu Utrai jisu map yengi sait kud yengi na kini ki popara ni sausi na do ka donut halor ki ke baro ka bangilale nga plam hau blai badan bhor baro badha pi ko himen ko para bangalale pop shibun e dagi jim parkha dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palar janga dagi jingle palar janga dagi jingle palar bakra e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti ya ki angel bat ki rikoi badia pi ko himen ko para banduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badon board baro ni sine yangi badandala mapi ki pop jangi nilam yangi shaga jingi mbam jikut amen Ratu blaze yangi Dragon rako blaze yangi to ngin nia duwai
ai bakinigiri Bakhuid, Margaret Mary Alacock, Hedwig, Bard, Augustine Balakarku, Nangia side Nagabinda Jungi, Nagabinda Jing Tumo Jungi Bara. Tote karhai halo jungi, ngi karpad kotrai, yakamensiam dak malab siap karpang, haka Margaret Mary Alacock Bakhuid, Hedwig Bakhuid, Badu Augustine Balakarku, Bakumda ngilla bantip, yaka jingi jungu Chris, kabapalat leam, yaka jing shampang barro, but ba en pendap yangi, daka jing janai jame, dautrai jungi Jesus Christ kon jame, uba im bat sensha renkat bat me, haka jing elong kawe jung mensim Bakhuid, ublay junom la junom. Amen. Kajing buli nagishiti jong Paulus Bakhuid, Syaki Kristan haga Lait-ïa. Kalnong kabasan, kadukhat kabakhat pra, haduk kaba arpusan. Ko para, lada pisha alam hau minsim, pimlong hapo kaan, ti kikam jong kado, kilong kibapau shenna, kajing auria, kajing bomkhut, kajing lingkar, kajing mani blay tau, kajing aiksud, kajing yashun, kajing yakajia, kajing bihun, kajing bitar, kajing kim minsim, kajing yapat, kajing syak shiliang, kajing bishni, kajing buat tanglang, kajing lanot, hakabam kadi bat ki bakum kini. Nga maham yapi, kumba ngalamaham yapi mensyua. Bakitu ki bakirni yakum kini ki kin omyo kenti yakahima ublay. Henry usok jong umensim, ulong kajing it, kajing kemen, kajing suk, kajing yaisha, kajing sebun, kajing kelut mensim, kajing bat jutang, kajing jamnut, bat kajing tengkan yaladi, persya yakini om don an. Bat kitu, kibadai kijong ukris, kilasa narpana yala kado lem bat kijing boman, bat kijing kwa jongka. Ladangi im da umensim, tungin yai ru da umensim, kaktin jong uterai. Yesungo ya blay. Sam ka banikong nabar druspa nyapula. Druspa nyapula. Tunang wai, raya royu trai, ublay usim jongi, sugubriu ubom yad bat ki bomam, ubom bud yakajing ay pujonki, sugubriu ubom yad lentinong pom, ubom syong neyam bakirius nil, tunang rwaya royu trai, ublay usim jongi, sugubriu basngau bagamon utrai, bapuso
binga kalenti babe. Hallelujah. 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 Utrai undon rain ka bat pim. Kapat piro. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburama mame utrai. Ujisu la ong kodit ya pi ki parisi. Namar piai ya ka bashipo na upudina badu sudap bat na ujur bara. Henry pim soit new ya ka jingle hok bat ka jingit ya uble. Yakini pidi benle kalem da ino yaki waipa. Kodit ya pi ki parisi. Namar pi it yaki jaka shong hakamat haki synagogue but yaki jinko ble haki jaka yo. Kodit ya pi namar pilong kum ki jingtep yaki ba om la banyo but ki brio ki yad halo junki kalem da tip. Uwe nagi stadai nula ong ha u konungi kai haba me kren kumne me kren bain yingiro. Ujesu la pai gatin kodit ya piru ki stadai namar pe penkit ha ki brio da ki jinkit ki bakia ya ki ba omla bankit but pe pat yala de pim kta ya ki ni ki jinkit what da ka way na ki simbriak ti jompi. Ka gospel jom utrai Stinga roya me Chris. ko himen ko para bait how try Jesus Christ ka gospel min da kasni kawan raga jim maham haki bru barro kibam kitkli ya ka jingid uble kibam roy ha ka jingid uble kibam roy ha ka jinglong uble kibam treshitom ban pen roy ya ka jinga e jung uble bad kiba im ha ka jinglong jong ka do Jesus Christ Kordit iepi ko parsi, kordit iepi ko start ai. Ka jing kordit ka wan halor ke brio bam tre ban im hau mensia. Ka jing kordit ka wan halor ke brio ba jit ban im ha ka jinglong jonga do. Ki parsi, ki sadusi ki start ain kim shim don ka jingit pat ka jinglong ublai ha pojang ki kila im ha ka ain bad kila treshitam banyada ya ka ain kila pinbun shushu ya ki ain palat ya ka ba ublai ula ai kum ka jimbatai bad ki buryu ki saudong jongki kila sham jinge Nagabinda jonki yaki jimpin pon but ke jimbatai palat yaki ain kalong kum ke jinkit ki bakia bad ujisuang pim shimla yarap kindiatru namar pila im tang hakado pim shimla don kabor jongu blai hapo jombi wad haba ke penkit yaki ban kongo but im ya ke ain kim shim don jinglong ublai kim shim don jingid ublai kim shim don haki yaga jingai jung ublai ko himen ko para lada manga bad mapi ngi im hagane ga dor kai ka ban sajia kadu kadwai jisun peit yanga badi pi wong kordit yapi ko longkumi kordit yapi ko longkupa kordit yapi ko kun samla kordit yapi ko kinna kordit yapi girini kordit yangi gilinto namar ladangi im kalam ke jinglong oblay ka wan hangi wan jia halo jongi ya ka jing tim jong oblay ka jing kordit jong oblay ya ka jinglong jingim kalam oblay kalong tang nagabinta ka dujok nagadagadaw jisuong u Paulus bakudo ong haka shiti jongu
ki brio ki ba im kumne hakado ki im nagabinda ka dujok namar kinum yo ya kahima upale ba don pun ke baro kaba u Paulus bakudu kedau hangi ladangi puzon haga jingim jongi ngiru ngiesirim bad ke jingi kai jongo Paulus Bakhuid halor ki brio ki ba im hakado ke jingauria jim bishni jing shashi liang jim bitar jim penne donur jim tre jim bam tre ben kongu ya gasur jongo black jing jaitu ya ki jim bisharia lade jim bisharia ki way jim white tanglang ya ki jing tarais ni ya ki brio bad ka jing sarong jingim natong shatong kasin sharingi ladangi puson halake jingim jongi iwei pa iwei ngila ben yoi kambun kum kini ki jinglong ban ya ka jinglong ka ba u Paulus Bakhuid ong ban im ha ka jingim mensiam jingim badu mensiam ka kap kintup ka jingi ka jing suk ka jing comment ka jing aisha bar ka jing jam note ka jing senshar yalade ka jing eight ka jing snaurit mensiam ka jing koit kum ta ter lada ngi baro iwe pa iwe ngi shong ban shim ya ka jingkein jong ka jingim jongi kambon ngi lap ayu ha ka jingim jongi kambon ngi yoi ya ka ba u Paulus Bakhuid kedau hangi ya ka jinglong jong ka do ka ba mot jinglong ubriu jongi kai ka jingkot jonga ba jompe da ka ba ino ya ka ne ka jinglong ubriu jongi ngi don kam ban piam ya ka jinglong jingim badu mensiam Bakhuid ka jingale jongi vei pai vei ka de balong man ka kelip mat ban penduno ya ka jinglong ubriu kalong kabam mut ka jinglong jong ka do nangda sa pendap hapo jongi jingit bona padeng jongi ngi long ki bri ba sha sen sha da ki ni ki jingdom ka jimbetar ka jimbishni ka jingtarais ni jimbuai tanglang ka badbun ki baro ka ba u Paulus Bakhuid kadau hangi kabam mut lada ngi puson haga jingim jongi kambinia ngi laban yo I buna padeng jongi ngi im nagabenda ka dujok om nagabenda ka bane nama ngi duna palat ya ka jinglong jongamen sim Bakhuid hapo jongi ngi kambun ya ki jinglong jonga do jinglong jongubamen jinglong jonga dujok te hangi u Paulus Bakhuid kran shai kadon ar binda ha ka jingim jongi kawe ka binda kalong naga binda ki buriu ki im ha ka do kalong ka binda jong uksoi kawe pat ka binda kalong habangi kongo ya mensiam Bakhuid habangi roy ha ka jinglong uble ha po jongi ngidang penkre naga binda ka bane badu Paulus Bakhuid ong habangi sngutu kini ki jinglong hapo jongi kumba uong ke jinglong jong ka do ngi haban lekum no ngi haban sanar panalang badu Kris kita ki jinglong jong ka do ngi haban sanar panalang badu Kris kamut ngi ha ka jinglong ubriu jongi man ka por ngi de ben ya lempa kane ke jingsha sanar panalang ngi de ben sanar pana ya ki jingim kabamut man ka kelip mat gi de ben aiti henre bun na pren jongi ngi pingsan ya lade lada don ki jingduna habang itip ngi don jingduna ngi pingsan ya lade kam lele ladang is auto ngimpat imba ke jingim mensiam jongi ngiong kam lele manobala ban imba tik ki jing pingsan baro kanum yarap yangi kaya ka ba yarap yangi habang is ngautu ya ke jingduna habang is ngautu ya ke jingtolot ngi de ben sha ya ujisu ban pinsa prek ya kita ke jinglong tengi de ban IT hau jisu man lagi jing tolot lese bon apdeng jongi ngila slam palat ban pin bhai ke jingim bon ke bri ke pin slam wan habat tia ha ke jing tiaru ngidang dom ngidang bitar ngilang kwa ban le auria ngi trang ya ka jingang jimbuai tanglang bandi kane katai ban impaho pahai wan habang tia pangru ngimdon kata ka mensiam ban penjana ya ka jingim penpan ngi kinyum ya ki wei ngi dom ngi bitar ya ki wei ngi bishni ya ki wei ngi tarais ni ya ki wei kata ka mod wat katmir ka jingia pru ngimpat kella ha kata ka jinglong kaba ujisu kot yengi ban im ha ka jingim na kata ka daw ko himmen ko para kane ka gospel
ka yesrim bat ka jingim jongiru ka gospel ka pinyade dur bat ka jingim jong bon ki kristan badu blay unsa on koddet yepi ki kinna namar pim shimla shimkia ya ka jingim mensi koddet yepi ki samla namar pim shimla shimkia ya ka jingkot jongu blay koddet yepi ki longumi longupa ki ba im hakinga se bad lada ngilong ki brio shayalam dakane kaddu kadwai what hadin bangi im ya ka jingim kristan what hadin bangi shimenta ka mas Bakhuid bon sin what hadin bangi duai rosary bon sin what hadin bangi ngap ya ka tin utrai ru nginum don jingkala eye kabamot ngi pen kare da kine kie ke baro ban poisha du jok namar ka jing shimenta mas ka jing duai baro kade ban pendima ya ka jingim changi tongin duai ha kane ki Eucharist Bakhuid ko kimmen ko para Balang ki kon basautu ya kane ki jingkot but banaiti ya ki jingtalot sha ujisu but ka dimpana bangindup shan sanarpana ya ki ke baro bandup roy hau men siem Bakhuid jisu be it karko kardo yangi ngiru ngilangi batalot harukam ngi im ha ka do ha ka pop babun jai ya rap yangi panyait ha ka bo panyait jungmen siem Bakhuid bangin long ki kon ki Bakhuid en ya ro ya utrai Jesu Christ Amen. tongin plai ka jingait ka jongi ngangait play pardon bor baro unang tao ka beneng bat ka kendo but how Jesu Christ kon bamarway jung utrai jongi ya bala puna men sem Bakhuid ya bala kana ka Maria te suti bala shale bein po Pontius Pilatus la sanarpana yawu la yap la tep yawu ula kia shaki baya akasni ka banai la mi pat ki baya ula ki ushabane ushang shakamonu blay pa badun bor baro nang down when pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangi how men sem Bakhuid haka Balang Catholic Bakhuid haka jingya silak rikoid haka jimmap ki po haka jimmi pat ka do daga jingim bam chekut amen. Laispa besar. to ya duai ko himen ko para baga jinknia jonga ba jampi kanlang ka bapriang hun ha oblay pa ba don bor barro To try bring it together like it is to be. Not for time to go. to ngap bas bun ya ki jing duai jongi ko trai ngi karpat but to yada yangi da ke jing ya side lamp jongi ri kui jame bangin la ban shakri bit dor ha ka duan jame da ukris utra jongim Amen. utrai undon reng ka bat pim talking to you yala ki don dod Literally shout
tongin aingu ya utrai ublei jengim Kasong hau barkade. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon por bat bam jikut namar haki rikoid ka Margaret Mary Alakok Hedwig bad Augustine balakurku ki bala pengantang yalade hawu Chris nagabinda ka hima bani kalong ka bade hok baniro ya ka jingsu masu ker ba pelajome da ka ba me kot biang ya ka jinglom brio sha ka jingkuit tan rai chunga but me ver eka ban mad hangni haparte ya ki jingai ya ka ba enyo ha ka parte batimai bat kumta rangat bat ka kinhon changi angel bat ki rikuit ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai lait-ïa, bneng berdei sawada kaburam jongmi. Hosana, Hosana, dorwai ublei shajong. Hosana, ublei juno. En yaro yumawan, agak ketemu trai. Bneng berdei sawada kaburam jongni. Hosana, Hosana, dorwai ublei shajong. Hosana, ublei juno. ko himen ko para tongin trang bangin dup long ki kun ke basha yalam da umen siem Bakhuid lembaga ne ke jing duai pen gandang tongin duai tongin aiti yalade ya ke jing long jang gado baro ke jing suni ha po jangi baro ngitip kumbang itip buna preng jangi ngitip ka ke jing long jang gado ka badon ha po jangi inang aiti bat ban sanar panalang badu Chris lembaga jing wan hiar jung men siem Bakhuid lembangin dup long ki kun bayal shayalam da umen siem Bakhuid man ka kelip mat bagi jinglong jung men siem Bakhuid kan roy ka jinglong ublei kan roy ha ka jingim ha ka jingade ha ka jingim shimet jungi dashisha melong Bakhuid ka trai ka te mei jong ka jing Bakhuid barom namar ka tang ikar padia me topen Bakhuid pen gantang yakini ki jing tarwa jungi da ka ba pa ya umen siem jame kum go umje halo jungi bakin kalalong yangi kamet barkas nam jungu trai jungi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pdiang ya ka jingsha shitam ula shim ya uppu badda ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halagi sindran u om to shim bat to bam na kane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga binda jumpi haka ju ke rekomendal ala ya bam ula shim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayaka hala ke senran u om to shim bat to di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi pa naga binda ki babur naga binda ka jimma ki pop to le ya kane ban kan mau iangam ko snam bakardor jango Kristo pen kuit yangi pen kuit ik men siam ha dem pen kuit pen kia e ki bapangi beshitam yada yangi nau bamen na ki klam kajimaya jangka jinget Kata sirbani Kami
Namar kata ngi ke penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi rai ngwaidem namar melanyo yangi ke babit banya hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadiya me. Ba ngi ke bayo binda haka med bad ka snamu kris ngilong ke bala penyat likawai da umensi Bakhuid. Takan mau ko traya ka Balang jamme ka bala priang hasatala ka partay. Pat penjana ya ka ha ka jingid rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi. Uvil bat marwenu bishop jangi bat baru ki lingdo bat kirinium. Takan mau lemro ye ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat. Bat ya baru ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingsha ka koma jamme. To isene yangi barangi karpadia me barengka bat kamaria tizo di Bakhuid ka kami jango bale ujaso Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid ka Margaret Mary Alakok ka Hedwig bat Augustine balakarko rengkat bat Francis di says Bakhuid bat baru ki rikuin ke bala pensoba me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bendalem haga jingim bam jikut but bangin yaro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawai jungamen sim Bakhuid baro kaburam bad ka jingero junom la junom. Amen. Ko himmen ko paratong in duwai kumbau Jisu lahi kayangi naga vinda para ke jingdon kam jangi in duwai na vinda ke inner healing retreat ka ben sta ha ke nadu sngi toding ha ke nega tayo bad bara ke ba ben sawan shimenda kini jingai ke jingar ko pa chungim ba ha bening ka ba ka kuwe ka teng chumi kanwan ka ima chumi ka long ka mon chumi a kandau kumba ha bening to ayang iminda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi Bata map yangi kerengkan chungi, kumbangi rungi map tiga beres new yangi, padua delam yangi shaka jimpan shoy, and right up light yangi naga basiniu. Top light yangi ngi karpat ko try naga jingsiniu barra, haga jing spoon jamme, toy jingsuk jing sign haga sngi jangi, kramba, daka jingarap ka jingisne jamme, ngi light bara bo naga pop, but ngin yo jingada naga jing jar barra, kadbangi dang up kamir lendi yaga jinkarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jung nong penim jungi u Jesus Christ. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pede ki pop jungi Henry yaga jinge janga Balang jamme bad haga jing spoon jamme to I haka yaga jingsuk bad ka jingetale khawe kat kum ka mon jamme Mame uba bada basensha junom la junom ka jing sukotrai kandon barabo rengka bat pim dap baga jing indo Christ tongin yai Marcel ya. Hakumiu kun lambro jung oble, hakumiu bakit na ka pop jung ka porte. Sukito ka bala korsha ka jingawai jung kun lambrot. Met pares nam jung Chris kan ringa shak.
Kodrai Jisung is no ngoyame, Nagabindaga Jinkot Jame, Yangi Baro, Benyasip Yabam, Nakamet Bagas Nam Jame, Limbagane Communion Bakhuid, Communion with Sian, Jisubate Karko Kardo Yangi, Yalam Yangi, Shaka Jingim, How Men Siam, but Pindu, Yaka Jingim Hakado, Pindu Yabarga Jingsni Hapo Jangi, Lembaga Jingdon Jame Haga Jingim Jogi, Bangindup Lunky Kun, Giba Kamaya Kahok, Kiba Im Nagabindaga Baning. Dagaba, Yai Boat Yameko Jisu, Yaga Sur Jame, Common Siam Bakhuid, Pinroy Hapojongi, Yaga Jinglong Uble, a man like a kam, man like a jinker and man like a kana, I boring Eko Jisu, been slaying Eko Jisu, been going, been hearing Eko Jisu, Shimdi Pura, Yaga Jingim Jongi, Shimdi Pura, give a pangi bashitam, give a duai minda, come down me baro, Kitogi Bashimenda online. Kitogi Jingdomo Jongi Baro, Yagaba Pangi Bashitam, give us Osi, give us Okut Lad, Kiba Kit Ram, Kibam Nangshu, Ben Lekumno, Hagajingim Jongi, don't go and giving a Hagama Jongi, Jisutang Mame Marway Melavan Yarab Iki Baro, I bore Giko Jisu, I Bakinang Light Nakijing Snew Baro, Kinang Light Nakijing Big Baro, Kinang Light Naki Pop Baro, Kinang Light Louis Nakajing Tai Jinkum Baro, I Bakilang Shishaki Korn, Kibayai Badumen Siam Bakhuid, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. To nginya duwai. Daga bor jangeniga sacrament ko trying ikarpan to yalam ingi barabor haga jingir jame daga nuksa jangu Augustine Balakarko Bart ka Margaret Mary Alacock but Hedwig but to pinboy shaga jingjana yaka kambabha kaba melastang hangi kat hadu ba u Chris Jesu unwan uba im barsensha genom la genom Utrai undon renka but pim ublay badon bor baro in karkuyapi uppa barukon baru mensim Bakhuid ya lesuk ban penbana ya kakubar babha jeng utrai daga jingim ka jampim yes mo ya ulay saus pa like pusa
berkuno mensim Bakhuid, Balang Balang junta berkuat dalam Amen. Dan nyeroi utrai Yesus Kristus, Amen.